The chairman of the Confederation of Meghalaya Social Organizations, or COMSO, Robertjune Kharjahrin, on Thursday met the Rajya Sabha MP, Shri W R Kharlukhi, to submit through him a letter to the Honourable Prime Minister of India, Shri Narendra Modi, and to the Home Ministry to urge upon the centre to speed up the implementation of ILP in Meghalaya. Confederation Meghalaya Social Organization COMSO mentagaski wan kendu ya Dr. Kharlukhi badi menteri Rajya Sabha juga jela ka jongi bat ka mat ka bang nilai keren hi ka di sepangka CE bat ka ILP ti ngan chu ya thu phi ba ka lai pho tarik jong banai baladep banai November na kalian juga COMSO ni lakha ka chithi sha Prime Minister jong ka India bat kumjuru sha Home Minister jong ka India bat hakani ka chithi ni la kawa ba ka sarkar India ka di ban burom ya ka resolution jong ka Meghalaya Legislative Assembly bat ka di ban pentrikam ya ka ILP ha ka jala Meghalaya kumba kala pentrikam ya ka wei ka kumba kala pentrikam ha south li ki jala jong ka north east di ngisung thu shai ba la da ka ILP ka trikam borok ka wei ka CE kam nong trikam hak ta ka jala di mila da pha ka chithi cho Prime Minister Office ha ka lai potrik jong ta jong banai baladap di kajingon kendu yang ni jongi UMP kalong ba ni kentu UMP bat ni dawan UMP badan brom jongi ba udi ban shimkiai kan kam namar kumba pitip kan ni ka kam manta kadon apo jong ka sarkar India di kumu MP wa mi khmat ya ka jala ka jongi sya ka parliament bat kumju ru badi no mi khmat jong ni ki pajba syak sarkar India yang ba udi ban keren yo Prime Minister udi ban keren yo Home Minister ha ka badi bat kan ni ka jing dawa ka jongi ya ka LP hi kumbangi ong na ka por sa ka por ba kam de shu ka jing thokit benia la ka bahai ka dunahai ka LP ka shude be la phidan nem don ka por ka lu la da phine keren na ka banta jong ka andru kala shai ba ka ni ka long ka ba don nong rim ha ka ka gauti high court kumangi ong ha ka wi na ki case kala da pesan ba ka bungol sen frontier ka long li balit ka Supreme Court o har ka khandai jong panai Julai ru ka la kantat ya ka PAL ba file uwi UBGP leader ya ka LP na kala ti ha ka bari bat ka an kala shai lupa South League State kala pentri kam lupa ti la da pin pej ha ka hawar ja khatlai ne thu phi ka don ka jingkeli ke ge jing thmu jong ka Bengal sen frontier regulation haba pentri kam ya ka u Minister jong ka Home Affairs lan jong ka Home Ministry tu por kerjai ba ka jing thmu jong ka LP ka long ban yadai ki briu ban shong junom lan ne ban long permanent resident ha ki tribal area nang bangin la ban yadai ki pajba no snong jong ka jong kita ki tribal ha ta bujaka tidak simpet na kaniru ka long positive context kata ka objective jong ka Bengal sen frontier regulation